Na kata ka daw ngi ong kane ka dei ka nongkynti ka jong ngi. Kane ka khyndew ka shyiap ka dei ba U Blei hi u la buh bynta ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngin shong ha kine ki ri lum ba ïeit ki jong ngi. Ym don kiwei ki jaitbynriew ki ban ïoh kumba ïoh ma ngi ïa kata ka ri kaba U Blei u kyrkhu. Phi ong ka mariang ka long kaba tngen, ka khyndew kaba seisoh, ki marpoh khyndew kiba bun, nangta ki dieng, ki siej, ki krem, ki kroh, ki kshaid kiba bun, kiba lah ban khring ïa ki nongjngohkai pyrthei. Bad kum ka jaitbynriew ngi lah ban im na ka kam jngohkai pyrthei. Ngi lah ban im na ka rep ka riang namar ka khyndew ka long kaba seisoh. Ngi lah ban im na ki marpoh khyndew. Ngi lah ban im na kiba bun ki liang. Ki don ki jylla ha ka ri India kiba im tang na ka kam jngohkai pyrthei. Hynrei ngi, ngi lah ban im na kiba bun ki bynta kiba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Hynrei balei kane ka jylla jong ngi ka kylla long ka jylla kaba duk tam na ki thaiñ shatei lam ïa ngi? Ka daw ba hi ka long ba ngim shym la ïoh ïa kita ki shakri kiba shakri hok ïa u paidbah. U Kynrad i kumba u tieng pynban ïa ki shakri. Ban leit ïakynduh MLA ruh um nud. Hap wad paralok ban ïaleit lang. Kaba kum kata ka jinglong ka jong ngi ki paidbah. Dei namar kata ka daw ka ri ka jong ngi ka hiar arsut. Lada ma ngi ki paidbah ngi sngewthuh ba dei ma ngi kiba jied MLA, balei ngan tieng ïa uto u MLA? Kiba bun ki tieng ban leit ïakynduh ïa ki MLA la jong. Ki hap ban da wad lynti lyngba jongno jongno ban ïakynduh ïa u MLA. Nga haba don ki katto katne ngut ki riew paidbah kiba da wan lyngba jongno jongno ban ïakynduh ïa nga, nga ong balei phim wan ïakynduh hi? Balei phi tieng ban ïakynduh ïa nga? Balei phi hap da leit khot ïa utai lane khot ïa kane? Balei phim wan beit ban ïathuh ïa ka jingeh ka jong phi? Ngi kwah ban pynshlur ïa ki paidbah ba kin sngewthuh ba pleng ma ngi ki paidbah ngi long kynrad. Ngim dei ban tieng ïa kita ki MLA kiba ngi la jied. Bad ynda ngi la sngewthuh ngin sa shlur ban buh ki jingkylli. Bad kine ki MLA jong ngi kin ym nud ban leh kumba leh mynta. Hynrei namar ba ngi ki paidbah ngi tieng, ngi ki paidbah ngim sngewthuh ba ngi don ïa kata ka bor, ki shim kabu kita ki MLA kiba u paidbah u la jied. Ki shim kabu kiba dei ban long ki shakri paidbah, ki kylla long ki kynrad. Ki tuh noh wat ïa ka kam ka jam jong u paidbah. Ki MLA kiba dei ban shakri u paidbah, u kylla long pynban u kontraktor. U minister uba dei peit ïa ka tnat PWD ban pynbha ïa ki surok ha ka jylla ka jong ngi, ban wanrah ïa ka pisa kaba bun na Delhi ban shna surok, ban pynbha surok khnang ba kine ki kontraktor kin ïoh kam ïoh jam, dei ma u pynban uba long u kontraktor. Dei ma u pynban uba kylla long kontraktor. Haba long kontraktor u MLA, u engineer u nud ban ong kane ka surok kam bha, kane ka surok ba shna ma phi kam bha, u nud ban ong? Um nud. U tip te ba kane ka surok kaba u shna kam long kaba bha, hynrei namar ba u dei u minister um nud, namar tang ong la shah transfer sha Garo. Kita ki dei kiei kiei kiba jia pleng pleng ha kane ka jylla ka jong ngi mynta. U minister uba dei peit ïa ka tnat pynbiang um bam um dih PHE, u dei pynban u kontraktor uba pyntrei ïa kito ki kam baroh. Te nud u engineer ban ong em, une u pipe um long. Em, kane ka rukom trei ka dang jyndong than, dang donkam ban tih kham shatrai ba u pipe un kham ngam shapoh, ym nud, tang shu kham ong lah ban poi sha Garo. Te namar